Shugor nakaslem jong unongsan hima. Ka International Cave Expedition kabalay puway hapo ka Shatri jong ka caving in the abode of clouds kalalong hapdeng ka henreo bat arpu sautrik ubna rempang arjar arpulay ha kathan molan ha East Gentia Hills District inongrung krem hagani ka kinti kiday na United Kingdom, Switzerland, Ireland but kidikot ka Meghalaya Adventurers Association. Uba Brian D. Karpran Dali, ubaday General Secretary ka Meghalaya Adventurers Association, menta ka sngi uli atho baka thong jogate ka kinhon, menta ka kinti ka long ka krem renjang, peno umsngat bat ramkhur. Ulaong malala bantaw siya ya ka jingjrong jong ka krem peno umsngat, na ka 1,000 arspa aknay pusan meter siya ka 9,000 praspa alay puway meter balapnya so ya ka bat ka krem ramkhur dakani la syam ba ka krem peno umsngat ramkhur ka jrong hadu kat 1,000 khandai spa san puway meter bat minta kawan ka kerdan ka bahnyo na pedeng ki krem ki bajrong tam ha India nalor kata ula ongru ba ya ka krem renjang lala banthau shishu na ka 1,000 shispa khat nyo meter sha ka 4,000 spa sapusan meter bat kani ka krem menta kawan ka kerdan ka basan ha India Henry uba karpran ula ongru ba kidang don bon pat ki wei kilinti hapo kani ka krem ya ki bampat la banthau hadu menta shishu le atho ba menta usnem ka jinglet rung krem ka khamlong ka bajwat namar ka jinglong jingman jo ki krem ula ai nuksa da ka baong bala shimpor kumbalai kenta shiteng ban poi shadosh ka benta ka bakut jong ka jingtho ya ka krem na ka jakarung lani ka jaka basdang jong ka krem menta usnem ule atho balala ban lam banthau thmai sada hadu 1,000 spa lai pusan meter ka jingjrong jong ki krem uba kharpran ula ong bahadu menta latip ya ka jingdon jong palat 1,000 hanyo spa atli ki krem Meghalaya bat nakini ladep ban lam ya palat 1,000 shispa atli habala khain kelom lang baro ka jingjrong jong baro ki krem balalap badep tho Meghalaya ha kini ki life way tli ki snem kalong hadu san spa life hunyo 0.0 kilometer